Naki kubor ki ba UPCN uju kampanya bat peni kat do menta kata yau ban kam pengat kendiat ke jemut jemper kat jong pi ki nong pen ko kubor ke bomdan jinga dai bat kinu ki jingja ne halor kani ka klam COVID-19 ngin peni ya pi ya ka wei ka snong ka balong ka snong ka ba reuspa ha ka jingdon ka mariang ka ba itanan bat ki nong sensar snong ru kidang yale kat bala ban sandor ya kani ka snong kum ka wei ne ki snong hare khasi ka ban kring yi ki nong jo kai perthai kai kani ka snong ngin AFP ba pinya kmi hi shipor ya kani ka kubor Hagane ka kenti ka kanhun UPCN kala poi sa ka wei ka snong ka barang hab ha ka district East Khasi Hills ka snong ka bajengai tangkum ba khat ar kilometer na ka yopen ursla kani ka dik snong ka bala tip kerteng kum ka snong Shiliang Jasar ka snong ka badan ka than riwar sajan ka jaka khapot apa dengari India bat ka Bangladesh kumbalong lem ki wei ki snong ha ka than riwar ki babon hi kinong song snong ha kini ki than ki dik ba em na ka rep karyang kham tam yo kwai tumpo bat ki so ki pai bat kumju akani ka snong uba khampau udeu sensar Hendrai ke eka bakring pat eka kanhun UPCN manhiar syak ni ka snong bat ban kambania asya pangjongka kani ke jingkeli ka ba ki babon na pi akani ka klemat pin kwa ban tip no kumba pili asngo na bat sedang balakran chapang ka jingrus pa akari khasi jongi ha ka jingdan ki lom ki wa akba itana bat ki balak ban kring ya ki nong jungo kai perthai kani kala dei lupa kata ka jubab ya ka jing perkhat jong pi ha kani ka klemat Haka jinglet jurep ka kanhun jungi sya kasnong Shiliang Jasar kadai hadian bangiliyo jingtip bagade kasnong ka berius pa haka jingdon ki luom ki wa bat ki wedi ki jingi tenat ka saudong saupun jang ni kasnong ka ba ki babon le ase kimpat tip namar haka ni ka than hiti ki babon ki dang tip tang shphang kasnong maulun nong bat ka no bet nang ta sharumpat ya kasnong dauki bat ki wei Kabagi juyaim haka kamai kaji dari karep karyang ta ki jithong jitep komuso nyamtra kwai tempo laterpat kita ada ki jingdan jingem haka sinong kejongi ki bangi juya kamai na benta ka jingim ka paman kesi habi dei be ka jingdan ki sadong sokon jang ne kameryang ka sinong jingi kadan ye kini ki jaka ki ba itnan mungkin ki wa ki chat ka lenti ki singking ki bagi long shwa ki man shwa jingi kala sina mo kum ki jiking jri ki dingri ki la thong ki rol lenti ban ya sina lenti kita dei ki jingdon jingem ha ka bidei ki sodong sokun na ka benta ka sinong ka thau ha ka leti ya kin yang jingi kum ka sinong ka jinglet jongi shikani ka snong ka longru ban penpau perthai ya kita ki jingdon jingem jongani ka snong ka bahagi ni sngi bamenta ka sarkar kadan ni kata kathong ban kentiu ya ka kam jungo kai perthai hadian balapoi hasnong ngilha banyai kejat sa katuk ane por leng baki klau ki betap enrei ki bam shtam palat banyai bat ka wei hi ka bala pensyo abihet yangi ka de bani i ya ka wa hagade kasnong ka batoj arsut ki benta bashathir jong ka riwar andang ngiliyat kejat ban bod ikane ka wa sa ka benta ka batoj in lap ka wei ka benta ka ba penno abha jong ne ka wa haga bala dapet haga benta basharum jong ne ka wa
PNI kakshat kaba itanat hado kata-kata. Kumbalong hado mentah nakaliang ka Solkar ke departemen kampadon ki nogi bri ki bawan ban pej ban jengok ne ban ai jingmut ya ka snong ka thau ban le ya kini kam turis. Nalor kani kawa sakawai ka belakring ya ka kenhun jengi ha kani ka shnong. Kalong ru halor ka jinglong jengman jong ki klau hang ne ke be itanat bat ke badi pengat hado kata-kata ban yat kai. Haka jingyat pengat haka neka klau. Ila lapru eko beke jingking jeri ke bakam rim. Habi nujor bat ki weipat ki badan haka neka than. Turis ki laju ada ki banyo tingim na kenal syuk ne ki labun. Nado ki faren ki manasa bari jong kari ki jongiro ki ladon ki wan ni. Ka bakam kringi ki turis ne ka dei ka jingking jri ka ba ka don ka ne ka snong jongi na ta sakine ki wa ka ba khoi kum ka ne ka wa. Kata dei ka ba Punjabi je ki bari ki ba wan sakine ka snong na ka penta ki nong jingok kai pete. Nalor kani ke jingking jeri hang ne ke bapuan na siliang jeng iwa doi. Hagani ke shnong kadon ru ko ke jingking jeri ke bapuan ban kieu syaki benta basalor. Kabala sandur hi na ke jingthan ki thiet bat ki tanap jongki. Kabalong kum ke jingking bapuan ban kieu syaki benta basalor ki baju shna de ki beriu. Nah kanika society jongiru nilaya penkrek nilaya yat mentah long ka stang kanika registration menyo nidang ya promote long mentah kita jing don kam jongi ne posno ya mentah nidang ya nidang persang sia kemungkinan ki bupoin te bat dem natang nidang mut long ila plan long ban sna homestay te long ta terhi. Nah kalian jongi yoi long ba long syakiway kitan long la long ya state bahakan ni kakam turis tengi nir ngi apun bot lang kan la se long nakum ka jing ai kam ai jam jengi kun samla jong kan ni kasnong ni. Na kani kasnong laru ban i ka way pat kaksat ka ba itanat ka bano na kasnong bat na kabenta ban letpet ya kani kaksat na kani kasnong. Kala tauru da kajaka ka bakerpang. Haka baki beriau ken la ban poi syakane kajaka hapadeng ke jingsngan ka ban ombo hi haka jingma wat hapadeng ke jingdon kiriap kiram.
long nam ta kanir long ngidang ya penkrek long umno bangin long nang desa khmat long ladak ki long pramangi ki neki membar jong society ngidang penkrek long ban sna nari pun baha nakam ta kan digalti di sengkien kum kita ba yat na sawa ihi filong ki lenti long kim da bej bahar te ya gitu ngin sapen bej kan hadian Hadin kejingwan yuk kejat jungi hagi babon teli kisnong hagi than riwar kentop ikene kisnong siliang jasa. Da shisha keriu hinyong trep kadai kabla kerkudu trai nong bot nong thau. Kabla tek sei hagi jingdan ki lom ki wa bat ki klau ki betap ke itanan. Kasyong pat hagi trai ri trai mulok kamtam ke sorkar. Ban pai kmat kene kebenta ban kentiau kakam jungok kai perthai. Kaban long ru ubut lom haka yo kam yo jam ya ki trai snong. We're trying to call this morning, man. No network. No network. Good to see you. Should I dance for you? We're going back, it seems, huh? You can dance. I promise, Sumer, I'll dance for the camera. Big Shaky Wacky